MLA ka Nongpoh konstituensi uba meral bonds manta kasngi ula pelaj pajba ya kawai ka kali kinyut jong ka snong Nongpoh Proper kabaderu sibenta banwanra ika khoj ka suba ban petrekam ya ka solid waste management jong ka snong nakabenta ban lum ban lang baru ban kit ya kinyut naka snong ban bret pat caka bade ban brand ya katei ka kali kinyut na bai pisaru do MLA hadu silak tengka nakabenta ban sei ya katei ka kali baru ulakular ban yarap ton ronglem ban siu ya ka basa jong ka kali lengba ka jingpet jong ka komiti ka bapet ya ka khoj ka suba jong ka snong Nongpoh Proper la sakhiru ba ka ni ka sngi daga jinga don langru uba balajit rani MDC ka Nongpoh konstituensi uba Silver Star mensong ramba snong ka Nongpoh Proper uba plilat tiuso asisten ramba snong kinong yalam ka seng samla seng longkmi lembat kiwi kiru rongba nakaliang MLA ba meral bonds ulap pau ka jikmen ka bakrau bakum ka snong ka don ka jingket kli banwanra ya ka khoj ka suba khamtam ban lum ban lang ya ki jabo jaban jong ka snong ka balayo ban seru ya ka tei ka kali kinyut ula kunturu ya ki bor bradi pej ya ka tei ka kali kinyut bakin ri kin sumar baru ban program hok ya ka khanang bakan long ka jingmentoy om tangi ka snong ka thau henrei ki pajba nong snong hi borok kawai apo snong ki thau bat ka kong sang kalong hadin ba nagaliang jong ngau MLA haging trelang ban kidor ban snong ban ka town committee hadin balala ban penulong ban pli officially ya ka solid waste management kabaran hangthi hakum sangli kabala angnut la khamslam nagaliang jong ki snong ki baran hapo ka town committee jadi ngata ka daw kala nang jingkran banong ba kumno ban kan khampen sup ya ki dor ban snong ko pher ban penpoy ya kini kinyut ki bamit na kilonging kilong sem na kisnong ni jumi ban ira sa gati jaka kata ka di jingtu ban hadin bagilayo ban ya krat dulu di kidon kumba aknai ni kisnong hopo banong potau kidon kiba la ban pentrikam lemba kidor bar snong ban kit ikinyut ki jabo ki bamit na kilonging kilong sem ki waran hopo ki kisnong bat ba kidon ru kisnong ki bomla ban le kumta bat ba kisnong ki thau ki nala ki dungi ki roging ki sem dungi ki sakala jo jadi nang ka daw ko la pelong ong gilayo punya kedu ha ka ba lalong ka bala bandon no ko wi ka kali jo ka snong ha ka ba kadi ka kali kan le haman la ki dong haman la ki kendong maka kali ka bala penbet na ka taun kamuan bandrung ko snong kaya dia tu seropa maka di gedang don sibun kilong yin ngani ibon kam habdon dagu kali kawala bandrung cadu gitu ki kendong ki surat ban kit ban le shaw ye gitu ki jawo ki mami na ki long yi ban it bread hang jaka ka ban bread tang le jing tu bagi semua borong yang dor par snong ban pi do sni bingio ban ya kendu kidan ka le tu ta na kalian juga ma ong khukha menta dom ne te ban pembu da skim kene ka tai pa sitom nanga dan le ka kam kala kirki ngin ap hadu bandabu ka skim ka kan mi kan simpor nru panai la ni sistem jendring iso borong mi dor par snong ban ki paj pa no snong ban itu komiti ka bala dan hangni bang ya penbet kirki ban ong ba do na kalian junga kan nang yarap silap ka ban siu ya ka daun pemet la sisa ka kwa e ban yarap ban pentit barok ko wi ban tit e kali dan rei ka e ngasih bondo nomor ka dor ka kala dengan semua ban ong yu anong sui ba ngamla ban yarap ya baru ban tit ring la yarap ya daun pemen ba suki ya ketu barang dei ban siu ya installment na ko sa ko ngai ka don komiti ka ban pet na kalian ngajong hi na ka ban ta na kilongin long sem ban spendek ban yo ban sinyang ban hagaju ko por na kalian jonga ba hai por ban wan ni se idang don ilak bangala ban yarap ngan senang yarap yang dor barsnong kanang bakan sting ya ka dor barsnong ha ka por ka siu ya ka ni installment na ka banai sa ka banai